na siem betalang ke jeng ruai ke walai spa katsau.
beteng biang ke jengruai ke lais pa katsau. Ini beteng jengruai mensim jonga wala syania. Mensim jonga wala syania agita la jong bete tengo beno uman re kat baku le
Kerpat sekretari berpersengau ke program kepada ia kini kapor ke pemerintah. Reverend Chairman, ka program ha kani ka jing eseng pajba mentang long kumtu ngilayo ya ka jing ruai revival na baraya yalam da ka jing eseng samla balang Presbyterian Mairang. I nong yalam jing ruai ha kani ka jing eseng mentai di teman besan SJ Marangar. Nong tem Mr. Stalwart nong se nginyo nong puli berduai na i Mr. Sylvester Dakhar. Hadin katang nginyo ya ka jing puli ya ka history lengkot jong ka jing eseng samla nong presbytery. Nginyo ban pediang ki jing aingu bat kat badang pediang ki jing aingu nginyo ki ni ki arteli ki koyar ka baningkong na ka balang kensitem ban bot da ka balang thangmau. Inong keren na ka ni ka jing eseng pajba amtai di teman besan BL nong lain. Nginyo ki jing penbenan na ka yang ka sinot bat na ka yang jong ka balang. Bat hadin kata nginyo ya kejing penwai. Ngi so ban ai kublai shibun ya kajing seng samla balang Mairang. Kepala ai hangi ya kani kajing ruai revival. Suai ka banyu ban sedang ya kani kajing syakri. Kublai shibun nak benta jong pi kumki kun samla. Kublai unang kerku bat unang nokat lem bat pi kapor kalau biang ngi bungin sedang no ia kanika jing mani ka jing syakri ka jublei ha kanika janmin jokanika sngi ka ban riu jokanika tayo ka balong ru ka sngi joka jing pen krek ka jongi ia ka sngi ka bakrau ka bakantang khon ka jong blei ni ai ngoi blei ka blei ulo don kat lem ngi kum ki khun samla joka sinon lengba ke jinglang perkat kam ka bangila yo ha kan ka sngi ka pemanta ngila yo ro ka panel discussion bat long sha ka jingker khu na ka banta jongi kum ki khun samla ngi dan menta ha kan ka jing sakri ya ka ba ulei u yalam yangi kum ki khun ki ba i ka jong u ki ba u la su spa ingi ka dor ba ka snam ka jong u bangin dan ha kan ka ying ka ba kentang bat kum juru plau jo kan ka ying mani ban sakri ban mani ban pen krau ya ka buram ka jong blei kumu charman ngasoi ka ban pediang sobha yang ilang baro sakane ka jing sakri ha ka kerteng jong traji sukris uberlong unong pendim bat unong suspa ujonga bajong pi ka kecien ka jong blei kongan khmet lagi khmat sekilum nang no kwan ka jing rap ka jonga ka jing rap jonga kwan utrai lo thau ya ka peneng bat ya ka khendeu ngin beteng ban sakri blei daga jingrai ke nembar ban riuspa arfulai bat hadin jong kani ka jingrai kumar penbej ha ke program ngan kerpat i Master Sylvester Dakhar ya ka ba in saya lamngi ya ka pule na ka tin jong blei bat ya lamru yangi sha ka jingduai tu yang samla utrai yangi khot ngobha yang no menta tu ngai ka tin jong u tu khipen pena ka khubor jing pen imabha yalade ai lot banlen namar ujisu saprang tu kenang ya ka kamutra jong ingin mi bantrei saprang tu kenang ya hima jong u ban peniara pertei long slur wat shifting butrai udon hajan kum sipai babhangin tong nam kenran la jing e bun jat ngin syam bat jisu ngin sos kem yangi un aibor ha jing tlot un kersan ka jing rai kan bar ban ruspa arfulai Tu yang samla utrai ngi ukot siapa yang no menta tu get kecil jomku tu kipen benar kaku borjing pen imba payah di ai lut
xem ba uji sungin skem yang iun ai bor hajing klot un kersya kajing berta baju kawan nari bajnai penloy menta kagos pelban yalap ijai penriu idang aban yoga jing sai kun jing jenjar baro tu yang ban yarab syafrang tungin nang yan kam putrai jonggi gin bipan ya syafrang tungin nang yan hima jong uban ben yar haperte long slur wat shepting putrai udon hajan gom sipai mabhangin tur inom kenran lajing pun jat ngin syam bat uji sungin skem yang ibun ai por hajing klot un defsyan inong yat wir barok raja nasem putrai hajing jotla apya kiban penpai yang dot mentah ya hukum dong uban pendep kapai nongin yo enda jing preka lawai saprang tongin nang yan kam putrai jongin gin biman ya syafrang tongin nang yan hima jong uman ben yar haperte long chlur wat syep ing putrai udon hajan gom jipai bapangin tur inom kenran najing pun jat ngin syam bat uji sungin skem yang iun ai bor hajing klot un kesyan. Siapa gile ublay jing duai, an pesngau tu kene nak tien jing ublay. Eka ba pilap menciam nak citiu ba arupol obstol sekinong kuren. Kalian nong kebasan ket khot keba kat hiu kat pram bat keba arpuwe kikintin haka ki ongkum ni. Lada u ru udon ha ukres. Ulong ujing tau ubat temai. Ki ru ki barim ki ladu no. Hakmi ki baro ki la jalong ki bat temai. De ki baro ki long na ublay. Ubala penyesuk no yangi haladehi da uji sukres. Bad ubala IT hangi ya kajing pentrei ya kajing pen yesung. Namar yuta ubom syam na tip ya kapom la penlong kapom na kabenta jongi kenang ba en penlong yangi kahok ublay hau kumtu is ngau tin ublay ngi lang ublay jing duai. Ngai ngui me ublay bu pa jungi ubaham neng ha kan ke janmet juga ne kesingi. Ya kabakum kasinot milayo bania wanlang bani kenduk lang hakni ka balang hangni hanong ya ngu ime ken try bi bade da kajing pnian bet pi renti
Keti beton bor kejong mi. Ngelayo ban poi kene ke jaka. Hak kene ke balang. Ya ingu imeken tribe ba mila don ringkat menden ke jan mila don ringkat han ke sengi baru asyik sengi. Dia bagi program ke pher ke jinglang perkhat kam ke bakum kasinot ngelayo ya ban pendam. Ya ingu imeken tribe bagi ni ke baru ke balayo ban pendam ke along sisa ke bajom. Ya ingu imeken tribe hak kene ke jan met ke menta. Ya bangi kom ki pat juga sinot ngi wan ban syakri ngi wan ban aingu ye meken try ni baju ni ka tim ke pas ngau tenan ya ke ba kren pang jing ia ke jong mi ka dap biang ke jing em ke jong ngi aingu ye meken try be de ka jing ia ke jong mi ngi la ban poi ha ke ka balang ngi la ban yu ke jat ha ke ka balang ngi skem ken try be ni baju ni ka tim ngi la sisa ban yo long ki khun juga jing kermen ngi la ban yat syakmat ban pentlun ki kam Bede bekam kejong bi. Ngi aingu ime ken try bi. Ba men nang don rengkat bagajing sang sama sinot kejong ni. Bagi nang la ban pentlun ki kam babon ki jong ka. Gimba ki nong kiet kam. Ki ba don ka kam ka krawe ban trei ka kam kejong mi. Ai kejing start kejong me haki. Ka men sim ka singuret bakin trei ka kam kejong mi. Ban pinyat bet pinyat renti. Ya ki kam ka babon belai. Juga sinot ke jong mi. Ngi aingu ime ken try. Ba men don ringkat. Han ke jan mit ke men taru try bi. Ngi terang ban wan mas ngam. Ya ketien bakhuat ke jong me. Ling ba usyakri u jong me. Ya ba me mel ajit men penyeng hakene. Ke jan mit ke bamenta. Ka men long ka kubor. Ka jing pen im nafta jong iwe pa iwe bangin yok men ngap men syak skor. Bangin tap ya ka ken try. Po ki donut men sem ke jongi. Bangin la men penon kam ya ka. Ka jing im ke jongi. Ba man la ka singi. Ngadu wai ru try nam ta singi ke balai syai. Ka ki pat ba ru nget ki jong me. Kilwan sekini ke balang iban wan mas ngap kubor ke jong mendon ringkat mamehli yat ke jong ki kali baki ki jong mendon ringkat mamekin drive in poisan kin try hakini ke jaka bangin yo ban irok hi lai lu ikor teng bakhu ki jong me de ke jing kemen bangin yaro i mekin drive e apa ke jing ai ke jong me kin tangi pan buti ke tangi me Jesus menta badu artai bom cukur amen. Kublesbun ba Sylvester Dhar ya ka ba la puri na kitin ka jong ble bat kum juru ke jing duai ubre nukur khu dia kan ka pon mata ngin yo no ban puli ya ka hisulin kon na ka jing seng samla na presbytery. Reverend Chairman, ngagai am tajongi barok kum ki dekat bat ki leket ngilai yo pa ki kopi kum ngila dak bu menin ki counter. Mentang yu ban pule ka histori lengkot jong ka jing samla no presbytery bal ai ha ka jing samla kijpis not set ngi ha ka balang presbyterian nong hektarik arpulai arposan Februari hajar posau. Kebeningkong ke jing lamprang Kajing semla nu presbytery kadai ke wei na ki life hoteli ki jing semla presbytery hapo kajing semla kijpis not set ngi kajing semla nu presbytery kami na ketenrai jong kamerang presbytery kat kendai spak sau pu kendai hadin kejingat denti kebasan pu ar teliki snem jong kamerang presbytery kat kendai spak sau pu kendai la piano e kamerang presbytery kat kendai spak sau pu kendai ha ka snem harjar wei ha ki sau teliki presbytery kata Kemairang Presbytery, Nongormai Presbytery, Miriau Presbytery, Bat Nong Presbytery. Ya kan Presbytery latong hakabalang Presbyterian Nong da Reverend HM Raptap bat Reverend SS Majau, hakas Piotorik Jun Arjarway. Ka jingstung Nong Presbytery ke Baningkong, hakasem Arjarway, kelalong hakabalang Presbyterian Mau Senam District. Bat ka jingstung Nong Presbytery ke Baningkong Ru, kelalong hakatei ke Balang, namar ka jing sama presbytery kadang longlang bat ka presbytery rangba dei tak ka senam harjarsan baka presbytery samla kalayo ban penlong la ka jong ka jing sama presbytery bat la penlong ha ka balang presbytery nong district hektarik sau dun ru tarik feb harjarsan kipot saudong syatei laker da ka nongormai presbytery syati laker da ka miriau presbytery Mikni leker daka Maunai Presbytery bat Nongormai Presbytery, Sepni leker daka Meriau Presbytery.
Kajing don kijing samla district bat kijing samla balang. Kajing samla nu presbyteri kadon po jong artli kijing samla district kata kajing samla nu district bat kajing samla maus nam district. Kijing samla balang kidon kendai teli kata kajing samla balang presbyterian nong jing samla balang presbyterian riangmang, jing samla balang presbyterian maus mai, jing samla balang presbyterian sokpi, jing samla balang presbyterian mauriang tenai, jing samla balang presbyterian ramkunsi, jing samla balang presbyterian maus enam, jing samla balang presbyterian maukli, bat jing samla balang presbyterian mau katan. Kadon ru jing samla balang tenat kata kajing samla balang tenat nong siliang bat kajing samla balang tenat mau dom. Kikam kajing samla no presbyteri. Kemenikong ban penyat bej bat renti ya kikam jong kajing samla presbyteri, kijing samla district bat kijing samla balang. Baar ka kitkli ban lomi kijing aingu naki district ban penpoi sya kajing samla KGP snot sepni. Balai kajing samla no jing samla presbyteri ka penbej ya kajing sangyalap lembag district committee sya kijaka baper po uput usam ka presbyteri. Kurkom penyat kam kajing samla presbyteri kabut bej renti ya kurkom penyat kam jong kajing samla KGP snot sepni bat ya kajing trekam la penyat di komiti baper nalor ka general committee ka balalong system hakapor balong kajing samla presbyteri kadonru ikiniki komiti harum. Kemenikong executive committee, kebaar ke nomination committee, kebalai ke finance committee, basau ke singing committee, basan ke district committee, bat kebahan riu prayer cell committee. Kinong kit kam beningkong jong kajing samla presbyteri kilong, chairman Mr. BL Nong vice chairman teman basan BK Lengkoi, secretary Mr. G Lengdo, assistant secretary Mr. N Lauriniang, finance Mr. RP Lengdo, treasurer Mr. SH Lauriniang, statistician Mr. Don Bors M, advisor teman basan JS Marngar. Kinong kit kam kiba menta ka tem arjar pulai arjar posan, chairman Reverend Ermai, vice chairman teman basan AHL Nong secretary Mr. SL Maunai, assistant secretary Mr. P Malnyang, finance teman basan SS Nong C, treasurer Mr. RS Marngar, Pak statistician teman basan DM Sokmi. Kajing don kipastor bat kajing don breu. Kipastor kidon laingut kata Reverend Ermai, Reverend JB Marngar, bat Reverend YL Nong Kajing don breu hak presbyteri senam arjar pulai kalong riu hajar sispa kat arngut. Kajing don kisamla hak kajing samla presbyteri kalong syajar sispa sau pulai ngut. Kajing samla nu presbyteri kadon la kajong standing koya bat kaju penmiru ikidkhat ke standing koya kajing samla KGP snot sepni. Kajing samla nu presbyteri kaju penlong ya kajing samla presbyteri season system hakateu bakadu jong ubnai Januari. Kajing samla nu presbyteri kalayat mata arpsau teliki snem bat snem ajar pusan kan sarakhe ya kajing dam arpusan snem kasil bar jubili. Kani kadi kasin beningkong ya kajing samla presbyteri bukan pediang ya kajing samla jong ka KGP snot sepni ha kabalang presbyterian nong kajing long jong kam ha pedeng kini ki pautli kisnem jong kajing yat lenti jong ka kajing samla nong presbyteri kalong ka basyir hemha ha ka babon ki kon samla kentai bat cenrang ki tresitom bat ki tresir hemha ya ka kam jong ukenrat kam tam ha kajing don bentalang bat ka balang presbyterian nong ban penkre ya kene kajing samla sinod kajing samla nong presbyteri kanang roi sibon hakil yang baro nakapor syakapor bat kalanang kiu syafrang hakikam jongka kajing penkun kajing samla nong presbyteri kadon kajing kermen bakanang la ban trei bat penyat syafrang ikikam kamtam ban saki ya kekerteng Yesus Kristus da kajing lam bat kajing rekat jong ublei kum kajing samla ni kerpat kajing samla sinod bakan maulem hakijing duai ya kajing samla presbyteri kajongi bat kum juru ya kajing penkre jongka ban rakhe ya ka silver jubili ublei ndoker ku kerhai yala ka jongka kam hapdeng kini kisnem bat ndoker kulang yengi baro kublei sibon nong aripot Reverend Ermai Chairman jing samla nong presbyteri bat Master SL Maunai secretary jing samla nong presbyteri datat nong
de arpusau feb harjar arpusau. Kini Reverend Sherman kalong ka history lengkot jong ka jing semla no presbytery. Kublai Shibun Master SL Maunai, Belum Sekretari juga jing sesamla monong presbytery, ning bahkan nika history lengkot, ya kajing yan, ya kajing tray, jong kajing sesamla nong presbytery, ublay nong kurku, ya laka jong kajing sesamla presbytery, pinang yan, nakabor sekabor, ling ba kisnem kibadangwan. Tiya kani kapuan mentang in poi syakawik bantang kata kalong ba nyo ikaban lum ika jing aingu bat kumjuru ngin sayo ru aka juga por iki atli ki koya naka jing sing samla balang kenshitem kaba naka jing sing samla balang thangmau ti hashwai kaba ki volunteers kinang pankre ikaban lum jing aingu bat kumjuru ki niki atli ki koya kinang pankre ikaban ai ka jing ruai ngin yarwai kawi ka jing ruai ka sanspa khat nyo tikat bangin ang ruai ni ka jumai paningkong ka koyar ka paningkong kan wan yang lupa ka jaka kepada iban ai jing ruai sanspa khat nyo haba jing iom jong phi la pan ki eryong jikar men la du barok ki chalalong nyo jing ku jere ki barok ayu bla le du blei ti pin salengo sanspa khat nyo. Haba jing im jong mila pen ki eryong jing kermen la du baro kata lalong nyau lagi jing kerku yaki baro ayu blale du blai tipin sa lengo yeu jingker ku jer yaki baro yeu jingker ku bu plela ben yo yeu jingker ku jer yaki baro ayu blale du blai tipinsa lengo langit laga puslai piput pi ngautai manba laga ding nasi syapim lalai nyau lagi jingkerku atatin andam lenti pincur wai katba nanjam yeu jingkerku jer yaki baro yeu jingkerku bu plela ben yo yeu jingkerku jer yaki baro ayu blale du blai tipinsa haba pipe chaki baturhai kaspa en mau bu kris ular kam unsha nyau lagi jingkerku pas pakam wanra anong habning long ban iu try emka nyau jingkerku jer yaki baro nyau jingkerku bu plela ben yo nyau jingkerku
te pinsa linggo tahap dengki jing larit de crown wadu jing kermen budon putrai nong tang yau lagi jing kerku berkrai un en pai jing ngan pin yo adu ba jing dan wai nyau jingker ku jeriaki baro nyau jingker ku bublela penyo nyau jingker ku jeriaki baro Ayub lale duble te pinsa linggo.
pun trong cụ bề ta đang em hăng nghe ha bờ thế kỳ bo trình đông bóng man kỳ nam san kỳ nam ban tên xoay ya kỳ bì hăng tam ya kỳ pun trong cụ bề ha kỳ trình snip baharu kong bangin yabdu shisha along shirke hagi jinsnip baharu kong bangin yabdu shisha along shirke Kat berkinang ruai, kanang bang, kanang sultanan. Bat mening lajan lain matap di meni tamang asu. Kenal pengadil Sherman dan Jingeseng. Kesubanai kublai shibun ipi ki adli ki choir naga Jingeseng samala balang ken shitam. Bat kumju naga Jingeseng samala balang thangmau. Jadi sur jing ruai ki babang ki sultanan. Bat kiba donru hakai ke kubor ya baka jingseng samla balang kenci tem kong turwayer uturai namaru long ubakrau bat ka jingseng samla balang thangmau kong long slur ko samla wata pedeng ketma ublei unang rakat lem hikum ki kun samla una ai hi ya kan ke sap ban ruai naga bantaban yayer wa uturai la hangdo kaba mapi pidon kublai shibun tina kebentar kini kijing aingo kerpat i Reverend Eljana ya kaba inbu blai kijing tuai pan kentang iki au blai belum kupa jing bah beneng Iwara kamat jamin ke por ko terai dak bensim ke bas ngobo eme. Memladon ringkat bat ngi kani kasni barok wai. Bagi jelang perkat barok lala ban pendap. Ki program ki baper lala ko terai hari kasni. Bat hadi ke kelimat habang yatei yang ni keduan kejing bani ba kejing. Syakri yeme Iwan ban bu ti kamat jame Sasya simpan. Kau melalau ringkat bat ngi. Lalu bas sedang jong ni kejaseng. Hai kijing ruai ro. Kijing pulih ke ketien ke jome. Gila yo sengau ik ni ki arteli kijing ruai. Ki bakerpang. Ki belalong ke kubor. Terai ni duai. Hakajuk ke poru. Ni syakri yeme. Lingba ke ni kijing ai ke jongi. Sisa ki long kijing kerku. Kiba mem la ai hagi jing em ke jongi bat ngi walam pat samia ki kotarai ngi da doai ba menda kerku bat pen kentang iki baga jasang samla silat hi hangdo baga pendan kam na ke bentah kini kelong bit hik tanah bentah ke buram ke jomi mendar ringkat ru ki kotarai iki projek iba per ki jongka ki balong ki lat penyalap ya ke kerteng ke jomi Ni dua ru pemendang kerku yang di kapor ke badangsa. Kerpang eru ke bagian seyok so yang ke kubor naga ketian ke jome. Lembau syakri jome. Long lem ringkat batu. Oh men kerku yang ni. Bagata ke kubor ke bagian ini so. Kan long bagian lak man pendan kam ya ka hake jung ke jogi. Ke paman ke sengi. Melong ringkat ru ke terai. Nak ke bentang ni ke miet hi. Ke program ke badangsa hadian jong ni ke jasang ru. Ketika miet ibarok kawai, hadu ka step.
Kaba pernah ke bangin saya syempat. Ke bangin dia ban syakri nadu dan step hadu damian. Ban penkerau ya ke kerteng ke jomi. Syem king ko terayangi. Bat scalingi. Bat tu dapat yang ye ke jing doai bagi jing khot kerpa. Ke bangin dapani kini baro haga kerteng ke jong jis no penem. Amen. Kublai subur pastor bagi jing tuai ban pengetang ini ke jing aingu. Dia akan dikapur mentang ini poi syakwi ke bentang kata kalong ban yuk sngau ya ke jing keren na i teman pesan BL nong lain kum ke jing sing samla sinot sep ngi sokmen hadu kata-kata ya ke bangi don yulu syakri jong belai ya ke bangun saai hap dengan jongi ya ke kubor akan dikapur ke bentang I teman pesan BL nong lain idei nakabalang nang tena lauba bapak jong kasela presbytery ulalong ru u ex-ketri jong kajing seng samla ki episode sepngi ke jongi bat mai ngelapan ong ba ilong wei naki samlarang ba ibal experience ba iki kam jong kajing seng samla sinot wat hadu kajing seng samla ki assembly di hak di kapur mentang idap di jing sokmen bangi don teman pesan bi along lan iban sai ke kapur pring jongi ni kapur mentang teman pesan kum kajing seng semla sinot ni penyang so bahaya pi mat kublai subun ru nak benta kajing ben ngu jong pi ya ke ke ba kajing seng samla klasannya api ya ke bisa ai ke kapur hak ni kapur mentang ngiduai bu blai un isnei ban kersan nak jong pi bagi ke barok bagi on pensiau ni kapur kan long leng ba kajing alam kebastan kajong play di Yeshua ke bang sa yuk sngeu ke kubon ak tinjong play nai tunsan BL nong lain ngini ruai kajing ruai ke ba arspa nribu kendai ba din ke kajing ruai I temen basan in shim yala ka chong ka benta lembat ngi trai tolong me balapan im tinjong me ai ngin sngeu bor jong kahangi keren atrai ngin sa skor melong ublehi arspa nribu kendai lembat ngitrai tulong di bala pen im kut pen long slur mengin ma miskin ingin ma miskin ingin ma
tungin ya duai kumne patnya wana khamat jome trai ublei badukpa jongi bahapeneng ban ai keburom kejingu ro syame batang syamihi ayangi kumki khun samla bangini kendu pan hagare ka jaka hagare ka balang hagare ka jing seng samla ki jipis na semi ra tribe e ni don ka bukum ka ni ka khlemat na lor ka jing wai ka jing ro penan burom ka teng ka jome ban sngap ban sa skor ka kten ka jome na long tong shagri baret jome a tribe e ngam don e na la dia ndai ngadwai ka jing snai ka jing don ka jome pa jing rap ka jome ai baki ktin ka mang sintur ka jonga ka jing perkhat ka don hut kin long brap tang mun khmat ka khat ji snai ka jome penan kam yel jong shagri jome a tribe e ban ka benta jong ilang baro ki badan ka por ka yeng ka bakentang ka jome ka badan shabar kumjo bangin yo sngowi ka ktin ka jome ka buram ka jing shamingi ai na man ni pana ka katang chi su nang panim jongi amen. Reverend Chairman Ibalong unong elam jong ni ka jing seng kinong kit kam baro jong ka jing seng samla ki jipis na semngi ki pastor ki pro pastor ki dukhat ba ki delegates ki balewan na ki life hotel ki presbytery jong ka ki jipis na semngi ka jongi ki para bangej bait ba ki para samla ki bewan na ki light ki balang bani sementa limba jong ka jing ruai revival bat ka choir ki para bangej bait ki badai na po jong ni ka presbytery nong bat ki para bangej bait ki bala bandai na ki weipat ki presbytery ban ki weipat ki synod ki bala bandai don ka lemban ngi ka bukum ki ka por ningkong ngasngo ban aingo yo blai na ka benda ka por ka bala sayang nga bang laban yeng ha ka bukum ki ka por ban ngai khub lai ru ya pi we baro ha ka keteng ka jong trai ban nong penem ba e jong yu Jesus Christ kat nong adap ta ka jing sngongo yo blai ya ka baulai bet ban peniang yang a u sakri berit ha ka bakum ka ni ka por ban ai ya ka khubo ja ka chen ka jong blai ngadap ru da ka jing sngongo ka ba kraw ya ka nomination committee jong ka jing seng samlak ki ji pisna semngi limba ki khat ki ban po jong ka ki blai bet ban persngo ya ka kerteng ka jonga ban wanra ha ka jing seng samla sinat ki balang sudap nong klaw ki para bangej be chi snem shuwa ngalayo ya ka ne ka jingtep bangare ban ai ni ka jingkren bat chi snem ru shuwa ublai la pasiaw ya ngai ka khubor ka bangare ban kren par ka jingai lenti limba jong ka snem ladan ki por ki bangla perkhat ban phai shani bat satai henry kemensim jong akamsha kesur kayai keren ba kayai sawa yang bangade ban keren yakai kabau blai la keren yang nadu kapor ka bangnan thon hapo kabalangan nong klau bagi para bangai bahit yang scam bau blai ker khu yang i lingba jong ka jieseng ha ka miet ka bamenta naga benta jongi ki badan hang ni hayeng mani le singi so saat henry nga perkhat naga benta jong pi pat ki badan saplau lesi kanon ka jing kriat hakimat ka jong pin ringa duai bau blai ni rap bau blai ndon ka lembat piru ka ni ka jing seng ka miet kham kerpang na ka benta jong ki khon samla jong ka jing seng samla ki ji pisna semni ka long jisu udan kam kada lesi ki para bangai be ki khon samla ngam tip pila jua sngon em ya ka bukum ka ni ka phang jong ka jing kren Jisu udan kam kada bat khani ka benta kalong ka bangilaban shem ya ka bangla pensong nong rem na ka chen ka jong blai Matthias kalanong ba arpuwe ka khat ka baning kong hadu ka balai chen ka jong blai nong Matthias kalanong ba arpuwe khat ka baning kong hadu ka balai kong kumne Onda kila poi hajan Jerusalem bat kilawan habet pagi haulum ulip onda kumtau Jisu lapha arnut kisenran uda ong haki kelet sakatai ka snong ka bahamar persha jongpi di kumni ru pensyam ya ka kada balate lembat ukun tu pelat yaki
tualam ru sanga balada unu unong ay pi pin ong utrai udan kam yaki ti kumni ru un pha no yaki utrai udan kam yaki ong Jisu yaki senran ong bautrai udan kam yaki ki para bangit bait baki para samla ki para ni ka jingeseng habangi pai sa ni ka benta na ka chinga jong blai ngin syam ya ka ni ka jingethu sa phang ka jingai lenti ka jong Jisu hakabau late sa po Jerusalem da kabau syong halo jong ka kada ngin syam ya ka ni ka lightly ki benta jong ka chinga jong blai ha Markus Matius Lukas ho ha Yohanes ru ki para bangai bait kak tinga jong blai kaya thu yangi bau Jisu ulong ida ki sunran kelet sa ka sinong bat pin sa syam hangta ya ka kada balat cek lam badukun bat pelat yaki lara don menu baong balai pile akum ni ong bau trai udan kam yaki bat anom dan mano ban ong ya pida kumai pat bat haba kila le ya kata kila syam sisa ya kata kada lam badukun bat kila pelat ya utau kun naga jingte bat kila wanlam bandala wanlam saka jaka ka bau Jisu dan ong ka cinga jong blai kila pensyong ya Jisu halo jong kata kada bat layan habang ayo sngo ya ka jingruai jong ki samla na ka balang ken sitem ngasngo ban perkhat ya ka to ka por hakabau Jisu udana lo jong ka kada baki pajba kia risa bakia perta banong hosana kanu kalong ka buram ya Jisu Kris bakalong ka jepen krau ya ka kerteng ka jong Jisu ki para bangit bahin sibu na preng jong hingi tep ya ka jingja la ka jinga tu khana syapang ka jinga lenti ka jong Jisu da ka busyong halo jong ka kada ki sunran kila lau le ki jan kila siang ki jan ki jong ki haka surak ki pajba kila mi ne ki yeng ba kila shim ki jan ba kila klat ki tanat dieng ba kila siang haka ta lenti kat nu ki ai ka buram ka jingu ka jingero yau chi set long bela kerku yau ta bawan haka kerteng utrai udan kam yaki ba ka kubor ka bangabu haka ka por ka long Jisu udan kam kada nilajan ban rakhi ya ka pam sondi ka banlong mentaka snem haka arpu sau tarik benai match henrai ka bakum ni ka por nganom kren sapang ka pam sondi henrai tangye ka benta ka bakren ka baong kumni bau Jisu udan kam yaki kada kumki samla ke badang wat jam lesi ka wei na ka bapile ka long bahaba pi puli ki kot kubor ane bapi pet ling bajo ki social media ka long bapi persang ban pet ya kino ki kubor balat kam lesi la da piladon la ka kam ka jamru pi persang ban pet ki tayo lesi ka de ka kam ka bakam ha ni persang ban pet ki employment news namar bangi kwa banyo ya ka kam bangin tray ki kun samla jong ka jingeseng samla ki jipis not samgi kane ka khubor ka bong Jisu dan kam kada ngala banong kalong ka way na ki advertisement kepala don mentala palat arhaja snem bat kani kadang long ka advertisement kepadang ne hadu menta bagata kalong ka advertisement ka jingpen bena bau Jisu dan kam sibun ki kada tuai bau belai ni rap yang ikung ki kon samla jo ki jipisra semni bahabangin mi na ka jieseng ngin mi da ka bangi penorlong ya kata ka jingdon kam ka jong Jisu ngin penorlong ya kata ka jingdon kam ka jong Jisu habau Jisu ang ngadon kam yeki
utrai udan kam. Barhabalong yang mengadakan keren ngasngo mangan mak ban kerngak nama utrai udan kam yang Kikun samla ucisu udan kam ya ka jengem ka jong pi we baro. Udan kam yang udan kam yang Benta ka baning kong bangnya pek akan por kalong tangkat tu kat ni sapang kekada kaya serim ya kikulai Tangba ka kam lingkot hagaran yang kalong ka ba kamret hakamet habaya nujor badu kulai henrai habaya persang haga bormet hoy kalong ka ba kam telot banyu kulai henrai kalong pat kata ka jat merat ka badon ya ka ju ka bor ka jingklan bankit kam duna ya ka jingklan bankit kumukulai hoy ka kada ka kam suki baniat om ko mamare stat ukulai ka kada ka long ru ka jat merat habang perkhat yang ni bentang persang banwat baniat sapang ka kada ngesutnat baga kada kadai kata ka jat merat ka badon ya kata ka borken mau ka excellent memory ya ki jaka ki bakal poya kamtam banyau kulai ka ken mau ya ki tu ki jaka ki bakal poy baniat ka ken mau ki briu ki joong ka kada ka lei ka babin but let's see don na preng jo ki briu ki ban ong yang ya pi ki badon ya ka kli kada let's see ngin sorem la da don menu boong yang ya pi bangilong kum ka kli kada hinrei utrai udan kam ya ka bakum kata kabalong tang ka kada hinrei ki para samla bait haka jing shisha kalong baga kada kalong kabastat kadon ki skor ki bahe badak kita ki skor kalaban yos ngau wat na ki jaka ki bakam sajngai ya ka jing don jong ki nongsun lada ki nongsun ki don kham sa paji kham sa jingai hinrei lingba kita ki skor ki bahe ki jongka kalaban tip tik ya ka jing don jong ki nongsun haba ka songthu badon ka jingma ka kada kam tre su banjam sakmat bat namar ka tala joong ya ka kada bagadai kamrat ka bamenti stubborn animal henrei kamdai namar baga menti kadai kamrat ka bastat ka persang manlat na kijingma ka songtu ka tip bakadon ka jingma khamat bat kumta ka kiar na ka bayat hakata ka lenti jong ka jingma kan sakhi na ka jaka tat anda kala songtu baki ke kilalong kibasingan nangani ka daw loong ru baga kada kalong ka nong yada ya ki wei pat ki jingri kum ki langbrot bat ki blang haba ka kada ka don ki langbrot bat ki blang ki don haga jing singai namar baga kada ka tip lada don ki nongsun ki balong ki suri ki mersiang bat ki wei pat ki merat klau Susu habang ngapuli ya ka study Bible ka bala penmi da ka Bible Society of India pinsyam hatrai la ongkum ni sa pangkakada kalong kamrat ka ba penpau ya ka dak jong ka jing snowrit symbol of meekness and humility kakada kadai kata kamrat ka ba penpau ya ka dak jong ka jing snowrit Kajingsuk, symbol of peace. Haka pertai ka batap te ka jingyale. Kada ka yeng banlong ka dak jong ka jingsuk. Kada kadai ka dak jong ka jinglong rit. To be ordinary,
ban long rứt ban sâu he ban sâu sarang ban sâu meng ban sâu krau ka kada kadai kata ka sembal kadak jong ka jing sâu rứt ka jing le rứt ban sâu sarang ban sâu meng ban sâu krau banong ngalatrei ya ka kam ka jong oblei dak ibabun bun senam bangan sarong ka kada ka penkan mau yangi bangin long ki pasnguret kani kaya daidur bha badu jisu larangi puli na usekharia kalanong bakhandai khot ka bakhandai ka ongkum ni tule kemen sikat dei ko ka khun Jerusalem hakmi usem jong phau wanapha ulong ba hok bat badan ka jing panem uba lerit bat uba syang halor ukada halor ukun kada jong ka kada ken larangi pulin Matius arpuwei bastanru ongkumni hakmi usem jong phau wanapha uba jemnut bat uba syang halor ka kada halor ukun ka kada ka bala jumlin bat kalingkor ru Jisu dan kam yaki kada udan kam yang ayapi kom ki samla sendang bad kentai ki bandon ya ka jinglong ka bakum ka kada ki ba jamnut ki ba sngurit ki ba stat ki ba yarap ki ba long ki nong ya da ya ki weipat ki ba wat ya ka jingsuk om ya ka thma ki ba tresitam kiba minat kiba aitilot ban trei ya ka kam ka jong oblai na du ka donut ban du ka mensim ujisu udan kam shibon ki kada benta ka bar inya penya ka chin ka jong oblai katu kan ni sapang ka de ka kada ka ai ka baka kalale bat ka ai ka jikai ka bangila banyo na ka kada rangi pai na ka kitab jingken kelenong ka arpuar ka khot ka arpuwei ter hadu ka balai pusan ka tien ka jong oblai ka yatu yangi bahaba kini ki khon Israel kilayoban mino nari Egypt lo ma ba kilayat ya jinga lenti riklau kini ki khon Israel kilayoban job ya ki nong shun ki babon na ka lenti ka jongki kat hadu bagi babon ki briu ki la shakting haba ki tip ya ka jingwan yo ki khon Israel jinga jong oblai ka yat ko yangi larangi puli no jingken arpu alanong kong ba kini ki pat ba nong nguap bat ki pat ba jong ki nong Midian kila sosir khai bat sosir tieng haba ki i yau tau pat ba Israel bolawan baniyat sajan jong ka snong ka jong ki long bau ni balak ubalong sim jong ki nong Moab haba ulai i kai ka ba ki Israel kila le persya ya ki Amor ki Moab kila septieng ya ki briu na ba kila bun ba kila kuslai namar kita ki khon Israel long bau tau balak usim no ki nang Moab ulawat ya ki brangba ki ba pena ka tien ka thulit ban pha la ya shem ya weu briu jong ublei ba kerteng ubalam ringkat lembat katu katni ke jing terwa ban ai jing ai somha ya ubalam banong ko balam somha berwan ya rap yangi ba memen tim ya kini ki khun Israel namar ngitip ong kumni ti ka jong blai dalangi puli ka khot ka ban riu namar kata ti nga kerpat ya me tu wan menta tu tim ya ne pat ba na ka benta jonga namar ki kham khrau bor yanga namar nga tip bayauta ba men kerku mami unlong bala kerku
Bat yau tha ba men tim mi unlong balat tim ken. Ku balam wan si ban rap yangi. Ba me men tim ya ki kun Israel. Naman ngitip haba me kerku kinlong bala kerku haba me tim kinlong ke bala tim. Kirang ba bala pha daus im balak kilalet sau balam ringkat lam bagi jing terwa a jing soba. Balam wong tu ahap ngana wat shoy ka mon ka chong blei na blei wong yang alet lani wan ban tim ngan sawan dah bau balam ulawat ka mon ka chong blei wong kemni mi wat let ringkat bat ki lem ni wat tim yau tau pai ba na ba ulong bala kerku kalong ga ba shai ba bau blei la ong yau balam ko balam wat let ko balam bagi takirang ba kelalik pai shaus im balak daga jing sodiau bania tu bau balam umtre sim balak sasisin pat lawa de kiwi per kirang ba kiba khamdan buram ong ka khing ka jong oblai kiba khamdan buram banya kita ki balalet menne bat ula paru susu kambun ka jing terwa ban a jing ai sobha bat ngap la ong kumni ka chinga jong blai haba kela wan shau balam la ong kumni nga kerpat yami to wat sai iruem dalai ban pen pep yami ban wan sanga namar ngan pen kentiu yami saka buram ka bakrau ngan pen kentiu yami saka buram ka bakrau bade ke barok kat ke ba men ong hangangan le namar kata nga kerpat yami to dawan tu da timno ru yakini ki briu na ka benta jonga la terwa ban ayau ka buram ki para samla bai ka perthai ka la ban terwa yang aya pi ka buram usim jaga ka perthai usim jaga jingdom un terwa yang aya pi ka buram la terwa yau ni briu jong ublai ha ba ublai long ning kong wat lek Henry habalawan ke jing terwa bakhambun ngan ai ti ko balam sibun ke kat ka ba mekwa ngan kentiu ya me sajrong ngan ai ya me ka kerdan ka bahalor mekwa ayu ngan ai ya me wan ban tem ya ki kon Israel balam bukan mau ka chenga chong blai ba ong walek Henry ka jing kwa bajur kum ong nong ruai kam dei bat ublei ka jingkwa bajur ka jongu ka long ya ka buram jong ka perthai barlong sa sisin biang ham ngana wa de ka man ka jong ublei hatu arta thin haba ublei long wan let ngana wa biang ka man jong ublei sa sisin pat ublei ong khelen len ban pelingkat ya kan ya balam ulah kedang step ulah te jin halo jong kada jong ulah lek jam kita gerang ba kinang mawap ban lek hendai ong ka singa jong ublai ka jing pitar ublai ka lame namar ulah lek baru angel try ulah yeng ban nyale yu ka lenti habau balam ulah song ta kada ban lek ban ya kendo ya tau sem balak tiga jong ublai ka yatu yang i bau angel jong ublai lami ringkan lam ka wailam ban nyale ban peniam ban penjot no yauni ubalam yo i hendai ka kada kalau yo i ya ka jingma ka kada kalau i ya ka jingma kalau i yo angel jong trai bulo yeng ka ta lenti kam tre su baniat ulah sempat ya kata kada kamtre banian kapet seken riang katur seka kenro barkala dem hapo madan ulah sempat ong ka tinga jong ublai balam ulah khilep daga jing bitar bula syok ya kada ro dingdo badai ha ka bekum kata ka por ka tinga jong ublai ko hang bau blai ulah pli ka sentur jong ka kada barkala ongkom ni ngalale ayu yami ba mela syok yang akum ni laisim kekada kekeren beriu mele ayu yang
balai me syok yang akum ni balam ong namar ba phalele ben yang baradan ka wailam ka ti jonga ngan din dala pom yap ya phamenta ka khada ka ong yo balam hatu ngam dei mu ka kada ka jongmi hakaba melaju syong nadu ka ba ngala long ka jongmi hadu menta ngala jule kum ni ya yami menu ruem dei hakaba kum kata ka por bo hang bu trai ula penpek ya ki mat ke jong balam bat hang tau lei I yo angel jong trai bau da yeng ha kata lenti bau da don ru ka wailam balasai ha ka ti jong u bau tau angel lo ongkum ni yo balam balai ba melasyo ya ka kada laisin hak mi ngala mi no pan long unong ya le ya mi namar ka ne ka lenti jong mi ka long ka ba mutlap hakamat jonga ti kata ka kada kalau yo I yang bat kala kierno nanga laisin limda kala la kierno nanga sisa menta ngala peniap no yami bat ngala ri pen em yaka kalenti kachong balam kalong ga mutlap ublay wong yo wallet henry ka jingkwa ya ka spa ka jingkwa ya ka burom jong ka perthai ka pelong yo ban swata tin ya ka jingkhot ka jong ublay ban swata tin ya ka tin ka jong ublay namar ba wikwa ya kata ka jingterwa jong sim balak ya ka burom jong ka perthai henry lami ka khada ban yeng ban kran ya ka jing sisa ban om tangkatan rei ban yeng ban yada ban pelat ya ka jengem jong ubalam kakada hang ni ka yeng ban maham banong ko balam kadon ka jingma khaman larwai menne daki samla jong ka balang thangmau bangi di ban mi syakmat ban ya lap dia ka gospel ka jong Jesus Christ bat bania thu ye ki jingma ki bandon hak ka perthai ka khada kala mi ban long kan nong maham ka thinga jong blai Isaya la nong ban pu ad khoi ka ban riu ka ong kum ni phi ki nong pen kan mau jong utrai wat ju song thai phi ki nong pen kan mau jong utrai wat song thai ki khun samla jong ka sinat tung in long ki nong pen kan mau jong utrai ban nginom song thai ngin pen kan mau ya ka jing sisa to ka tinga jong blai bat mania tho ya ka jing ma ka bala ban ja hak ni ki sngi ki por ki ba khado lam dangi kala ka bamut no wa la yeng ban long unong pen kan mau unong pen sawa ya ka jing I ka jong blai ba de ka jing maham ka jong blai no wa simla sange no ban maham ya ki briu war preng jong ka jing don ki briu ki bam tre ban nge ju ka kada kelami syakmat ban kren ya ka jing sisa kampe la da udai briu jong blai ru ka kada kelami ban kren ya ka jing sisa Samuel simla ri ban mi syakmat ban keren persyak ya ka pop kajong usim Saul ban keren persyak ya ka pop kajong usim David wadong namar bangilong kinong troy ya ka kam kajong oblay bangi biang lut dan kam ya ki kada ban mi syakmat ban keren persyak ru wat ya kita ke batroy ya ka kam ka jong oblay la da kita le ya ke bamdai Yohanes nang penbaptis ula syak rai kli hau Herod habau ong ya usim Herod kumni bambit ya mi ban yo ya ka tengah upara jong mi Markus lenang ban riu dukhat ka bakat pra ulade ban syak rai kli henrai ulade ban kren ya ka jing sisa bambit ya mi ban yo ya ka tengah upara jong mi
Hakini kisngi bagi por ki pamenta kadon ka bakum kani. Hakaba ka song man kam long su ka bai tenat. Kam long su ka basong tenat. Yanis uladeban sakrai kli inrai uladeban kren ya ka jingsha bambet. Kada kalami sekamat ban pelat yaki weipat naga jingma kala pelat yau balam lim dadai naga dau jong kada u balam un jindalayap bat sapom hakata ka wailam jong angel jong oblay ujona la sisha ka meningkong sim la kongu yau oblay ban lait sinen nabe henry hadin baula kala ka bamut ulai let chani nabe ban perta persya ya katakan nong ba ni nabe ban haba kila kala ka bamut ublay sim la penjat su ya kan nong ba ni nabe ki parasam la behi ya si don kapor ka ublay la khot yang ayangi ngilakan tat ka makan tat ujona hinai ka ka khubor ka pen kan mau yang isa si senpat bau jisu dan kam ya ki kada Banlong kinong penken mau, kinong yalap ya kajing sisa, kinong maham. Bayong in lej sa kadujak ding ka basar kay. Kadi kalong kapor ka penken mau yang ikum kikun sama habangin yit ikidakisin. Ay bangin don kata ka skor ka bahe kum ka kada. Bangin sabtu ya kijing ja dong ka pertai ka pamenta. Hato kinikim daymo kidakisin jong kajing wano. Kebasin ke jong ucisu. Bangin misa kemat banlong kinong penken mau, kinong maham, kinong yarap, kinong yadai kewipat. Kebenta ke baar. Ini pech pangin ke kada kalong. Nong matayos baar puway, lenong ke dekat ke banyo ongkum ni. Kisenran ti haba kilalek, bat haba kilalek kembau ucisu lah hukum yaki. Kilawalam ya ke kada bat ya ukun, bat kila siang ya lagi jangkop halor jongki. Bat kila pensong halor ya u. Kila pensong halor ya u. Kabamut kila pensong ya u jisu halor jong kakada. Kila pensong ya u jisu halor jong kakada. Kakada kalakit ya u jisu. Kakada kalakit ya u jisu baniyat. Yak lenti jong ke senong Jerusalem. Nong ruai semensi mengadukot ke basau jong ke jing ruai. Lai sepak nyau pu kendai wong kumni. Haba sabar pimi nagata ke jing yasem batiang. Yakadur ukenrat bangkit haladi kenmau kendiang. Haba pimi sabar Nakataka jing yasem batiang ya kadur ukenrat bangkit haladi ken mau kendiang bangkit ya kadur kajong ukenrat lakhot yang ayangi banlong kikada bangkit ya kadur kajong ujisu bangkit ya kadur kajong ujisu om tang hapo kisau kenro jong kaying mani Om tang kapo bangilong jingeseng samla district hakipo juga jingeseng samla presbytery jingeseng samla sinat henry bangkit yau jisu bangkit yau jisu hakilenti snong hakilenti red hakilenti ba baka pertai kan yau jisu ong kini kinongri kumni Larang ipuli no Yohanes lenlong ke bakadar kot ke arpau arpuwei. Ku kenrat kila ong yau Philip. Ku kenrat ngikwa banyo i yau Jisu. Ngikwa banyo i yau Jisu ong kinong Greek. Kapertai kakwa banyo i yau Jisu. Kakwa banyo i yau Jisu. Ucisu unum laksu bandon hakamet henrei ucisu undon hangapiken
Baling ba ka bagi yo i yang ayangi habangi kit ya u kaperthai kan yo i ya Jisu ngi kwa ban yo i ya Jisu kaperthai ka kwa ban i ya Jisu om dei ba ka kwa ban tip ka kwa ban yo i ni labun ha ka statistik kum ki khon samla jong ka sinat ni labun ha ka statistik kum ki kristan na ka jela ka jongi Kibabon kibriu kilatip sa pangu Jisu Henry kibriu berkapertai kikwa ban yo iya Jisu ngikwa ban yo iya Jisu Abau Jisu la syong halo juga kada Benya ya kelenti juga senong Jerusalem kibriu kilaya iya Jisu Bat kilayami badong husana husana ada kumarwai ki samla mene ngikit ya kadur ka jong Jisu kanega pertai kan sawa daga daga sur banong husana husana belai ngina pai no Lukas lenong basipo kedkhat ka belai pusau ek chenga jong belai ka yatu yang ikum ni badulawan ha u badula Spanya ka jingjingam snam jong u udah teh haki ya ke ompiang bat kawan tiu labo ya u halor umrat jong u bat ulah sumar ya u Lukas ke basipau ke balai pusau labo ya u halor umrat jong u hi la pipai na ka New International Version la ongkum ni then he put the man on his own donkey le sila dangi pen kelas kasih ulah syimya tau briu berulah bu halau jong ukada kanega jingjang apa penkan mau yang siapang unong Samaria babha unong Samaria babha udah itu ubah syong aga kada henry habau ya i ya briu bala mensangau ulah herno yeladi na ulor jong kada ban syim yau tu briu bala mensa ban terong halor jauh kada ban lam yu syakajaka jing sumar lingdo badul lebi kem da sudai ban le ya ka bakum gani ka benta le sia ka jing kerki ka jongki kim sudan por ban pet yau ni briu bala mensau Henry unong Samaria usang alo ke kada uherno na ke kada ban sim yo tau briu ban terong alo jauh kada badeu kada ubela kit yo tau ba mensau sakajaka sumar jongar kalam bagi parlok ban mina selong Malaysia mau kerwat hang to lenti ba mensau ban tap apo ke kali ban ngile kit hang to pomlum hospital bat hadu ba kila dapat ajing sumar mala lawan ke wanjurui lakit no kita Iba mensau sa negrims men miet ngi ajing tip badan preng jong kita ba mensau bala khlat no ngamong para bangit bait bangila ban lei ban bat ya mensim briu em henry ng perkhat lada don kanu ka lat ka bakham kloy ban ra ya ki sa jing sumar lesi kinjin dal laj em hatu ngilamu ban mi syakmat ban yarap lem ya gibakum kini gibriu kiba mensau kalenti ban mi syakmat ban yarap ya kiba syam jenjar kiba syam lanat ki parasam lah behin kane ga kada ka belakit ya ne briu ban mensau sakajaga jing sumar baru try wong ngadon kam ken yaki kada ban mi syakmat ban long kinong yarap lem nak benta ke bejenjar ki bapang ki basitam ken tak ban don pleng jong ki khun samla ki bala ban long ki doktor ki bala ban long ki medical staff ki paramedical staff hatung ilong ne kita ki channel of blessing nak benta ki bamensau ki bapang ki basitam yo kalat ban kren hagawi ka jinseng te po Dr. H. Gordon Robert Hospital doktor ki nurse ki nong tre jong hospital bangaso ban aingo yo blay bang yo ban bo ya ko kum ka ni ka challenge da ka benta ki nong tre bakam day yang i bangin tre tang na ka benta ka tulap
Henry ban trei ban ai ka jing syakri. Unang Samaria tang ba ula ra yo tu briu ba mensau. Halo kada ban poi usa ka jaka sumar ula ai ru ong ka chinga chong blai ar sukaken. Se ki para samla bihi ngilaban ai na ka benta ki badan kam ya ka chingrap ka chongi. Physically, financially ngilaban ya rap ke. Utrai udan kam sibun ki kada kaberthei kada na pdeng jo ka jinge don sibun ki bajencar ki baduk ki bakerdu don sibun ki bang ye kendu hakilenti ki mensau le si ka bakhambun kalong bangin ring video la ne ban ring ye kita ka jingja henry kendiat ki ban mi shakhamat ban yarap ngakan mau ye ka we ka jinge thu khana ka bong kum ne bala don ka we ka jing tua surak bagata ka jing tua surat kala tap kata ka khando ya ki briu kum ka thau la yeng bat pe kai kan ba ka bukti kum ne ndai dan menuru bat thap ina terpeng banong ku baba balai pi yang kai phim tip hang thi udon upi udan upara jong pi hang thi lemda pi mi shakhamat un sayap ki para samla be dan sibon ki hinmen ki para ke jongi ki bangi dei ban mi sakmat ban yarap ye ki lemda mangi ngimi kini kin sayap utrai udan kam ye ki kada senrang ki kada kentai besau banyak pet kelong nak kitab nong bishar kalau nong bakat sam kerkhot ke bakat san du khat nyo ong kum ni baru lai ka wei ka siing ngap thamai jong ka kada ulai i ka wei ka siing ngap thamai jong ka kada ti haba ula kner ila ka ti ula sim ya ka ula pom da ka 1000 kibriu ti samson ula ong dakas ingap ke kada ki kenton halor ki kenton dakas ingap ke kada ngalapom 1000 ki brio kei ke bangin inang ni kalong baka kada kadang long ka mementoy wat habalayam ke kada kadang long ka mementoy wat habalayam ki para samla be kum ka jing seng samla ke ji pisnat semngi ngila penmi ka film nabon sawian kanabon sawian kalayap mentalabun bersnem henry haba keren sepang kanabon sawian bat khamtam haba pet ye ka to ka film ginomla ban klem da ki donut klem da jaw ki emat kanu katuka film kalong ka kubor ka jingker khu ka bakrau ye ki weipat la ka long ye ki balangej bat wat ye ki bampat ngej Samson dakas ingap jong ka kada ka balayam ulapom ye ki 1000 ngut ki breu ki para bangej be baki khun samla jong ka sinat utrai udan kapalai banya pej hani kalong kaburam jong kakada ong ya kakada bakade ka babit henry kaburam ka bakakada ka yo kalong bakrao hakapor bala siang ye jankup haki surak jong ka Jerusalem omde ujisu bayat haki tu ki jan omde ujisu bayat haki tu ki sladin henry de ki kijat jong kakada kakada la dei ke bukum kini kisngi mementang ila banong kalayo baniat ha kita ki carpet saw in the red carpet kakada kalayo baniat ha kata ka surak ke belas siang daki jankup badaki ting telai ujisu uklam yo ban yu hangta de kakada ke bayu hangta ia pai nak tinggal jangop lain, lagi pulih nak kebaningkong sambal lenong bat kelenong ba ar krot ke balai pau ong kemni. Naba kiba pendan buram yang kita ngarungan pendan buram.
Ya kiba pendan buram yang ya kita ngaruh ngan pendan buram. Yohanes lenang bakat pun riu kong kemni. Ladau nuru un syakri yang tuai ba onwan buat yang bat syaka mengadon mga hangtaru syakri jonga unlong. Ladau nuru syakri yang ukpa jonga un pendon nam ya un pendon nam sengap. Un pendanam ya lada nuru syakri yang ukpa jonga un pendanam ya ladangi pai ka sam ka bakhandai puwe khot ka bakhat saw ko ong kumne namar baula bu ya laga jingi hanga namar ka tang an penim ya ngan kentiu syajrong ya namar baula itu ya ka kerteng jonga un khat hakan ga perthai unemployment in pelut ya pisah ga jongi ban yo ya ga taka nam ka buram ya ka kerdan ya ka kam ka jam hendai utrai wong ngan pendan buram ya pi ngan pendan nam ya pi ngan kentiu ya pi ngan ra ya pi sejrong hendai la da pila itu ya ka kerteng jonga ba pila it yang ban trai ya ka kam ka jong blai don preng jong pi hang ni ki bawan delegates ki bawan kumi dekat le si pila menong ngangam pa jumlin mantrai ka kam ka jong blai menuru larangi pai man pej ka bentai ka chinga jong blai ka tu ka kada ong mat mantrai ka kam ka jong blai ngila menong bang ngilong ki baduna ki babi ni sngap ka chinga jong blai ka ong kumni u blai lo jit kita ke ru ki babi jong ka perthai bon pelaran khop kita bestat baru blai lo jit ke ru ki batlot jong ka perthai bon pelaran khop ya kita ke ru ke badan bor bada kita ke ru ke pojat jong ni perthai le sing ila menong lo ka kada babi ni so pojat hendai ula jit ya ke ru ke pojat jong ke perthai bada kita ke samla kan poi ka por le si habang ila rangba ka met kam syasu yang iban troy ka kam ka jong blai kam syasu yang ibang ila sami sekilong kendong kit ya lingkor habadang samla kuhei par ka jing maham ki para samla be le singi pule ya ka power jong esap dan ko be ka jing tu khana ong kumni halor we ka kada halor we kada ko be ka singi la pelong la pensyong da ka blai thau bala nya yu keleng saudong kasnong baki briu kin mani ya ka upai babeli na ki dong kisnong baro la ya but lembung ulaya risa, ulaya ro, baca mani ya ka. Kada anda loi I kani ulah sange ngek. Umyat su si jamru, wat lapajut utrai ukat no kanuru. Ulah nang tharai baki ya ro ya Tau kada tharai ba ya ro ya Ana utrai ulah sungtu ya kani bat ulah sempat ya badul ong atat. Om dei ya mi. Day ya kata blay baki yamani. Wala daw kun benriu undang bit palat banyaga baula long leparu. Walai tharai baula beti ka jabin. Baun lek mani saya ka kada. Haba penkut ya kani ka jing ya tu khana pawre sob long kumni. Kumta ukada ula pendem nyu mat bar ula ya don. Dadangi trai ya ka kam ka jong blay. Kat no blay pendan buram yangi. Ngasngu ya ka bakum kani. Habalet shanu ru ngai baki briu ki buram ki nyokor hendai kani ka kecing maham om dei yang ong kita ki pai ba om dei yang om dei yame hendai dei yau to uba syong halor chong me ki briu ki ro dei namar bamanga ban bapi ni ket yau Jesus Christ. Wat ai ngin song sarong, wat ai ngin someng. Tungin long ki samla ki bas ngurit. Ki baong kemong nong Yohanes nong penbaptis. Kadai ya uban man krau henry yang om dei yang nga, om dei yang i, dei ta badan halor jongi ken. Lani badan hapo jongi. Ke jing duai jong ana magata ka long habakum ni ka por. Syabangan syong na ba ublay unang kerku. Yang i ki kun samla ya pi ki kun samla jong ka sinat. Ki balaju ya tray ya ka kam ka jong oblay
Kibalaya misha khmat ban trei ka kam ka jong oblai. Kibalaya persang ban trei ka kam ka jong oblai. Ba pinang roi. Hakata ka jingai ka jong Jesus Christ. Ba pinang roi ladang ila trei tong inang roi haka jingai ka jong Jesus Christ. Bat banang man kerhairu man lagasngi haka kam kajong utrai. Lara don na preng jongi pat kibalong kum utu kadaw badang susate. Ubam pat don menuru balasong halor. Si kum ki kun samlang impat jula simbenta ki kam joga jing seng samlah ki palang. Ban kren ni ka jinga jong blai lani ban kren ni jing seng yeng lani ban simbenta ki program joga balang. Lani ka nunggu benta ka balabu yang ini, ngin loj no, ngin lau no, ka jing te ka jing kum baro. Kembau Jisu ang pelaj no yaki, nama utrai dan kam yang ayangi, kin mau ngim long ki jongi, ngim long laka jongi, utrai jong apa jong pi, baru tahu utrai uang adan kam ya pi. Ndai badan kam ka balang, ndai badan kam ka sinat, utrai udan kam yangi. Bat habau try udan kam yangi kadai yangi ban sukong ya u kadai yangi ban sukong ya u gin mi na ga jeng seng le silar dai bangedon na katu ka recruitment rally mo ki jupelong ka recruitment rally na ka benta ka kam sipai tan sibor ki samla ba mi bat ki register la di ki enroll no ila de so man khot yangi ga jan mi bang tungin enroll ila de ban long ki kada ki jong try nginom solaran man ong balar ki brigin khot kada yang ayangi rekan mau ka kada kayo ka buram ka bakrao ngin mi nang ni kala ka jingkut jimbot banang try melong try jonga ngam don hok ban ong mangalong ujong ngahi la ne ka jong ngahi de melong try nga try ka e ka ba memon ngan kongu ngan tre ngan le ban ngan am kranga ken ngine dwai wana khama jome try blebu ka pa ba bening man ayu yemi na kam den ka por ka ba kodor ba mela bu ki tien ka donur ka jonga ko try na ru mensua du menta pet ngoi ka khuba ka ti ka jomi ba de ka thang pendap a try be nga dwai ba mel kar khu yang kum ki khun samla jo ka sinan a try be ki khun samla sindang mer ken thai ko kanat be ki ba ye tray ka kam jomi banginang la ban ye tray ba nang ye roi kar hai mala ka singin nam ta ka kam ka jomi ablai Mana ka benta jong gitu ki samla ku kanat be ki bampat simla nur ban misha khaman ki bampat simla kloya try be bangin mi nang ka jing seng ka jing soslur ku kanat ban priang ya ka jing khot jong be ban tray kat baka por kadang biang kadang syak ku try ngin tray ban ngin kit ya ka dur ka jong me ku try ba ki briu ki ne i me uji suling ba ka jong ka jing em ka jong nginong kinong pen kan mau nginong maham ne ki we pat nginong kring ki we pat na ka jing dum sa ka jing sya ku try be ba ini kit ya ka kam ka jong me ka lingkor ka jong me ku try keburam ka jingu sa mga ay na mga pano nga duway bingi ay nga kadang cheese na padam jongi. Amen. Ni ay nga ulayling ba kanay ka kubor kabangayo ha kanay ka janmin yung singi ka pamanta kabalong ka challenge yang nga badangi kum ki kun samla mutray udon kam ya ka jingim ka jongi bangin mi sakmat balong ki saki ki ba im ki jong turai Yesus Kristus ban maham baban kren ni ka jinisa om nakam taka buram joga ni ka porthai hendangin le nakabanta ka buram ka jong play ku play subune teman besan ku play unang kerku unang dongkat lemat pi unang IP ka met ka ba koj bakya ban IP ka jing stan ka jing sampang kena pinang la kum nong serai ya kaban kren ban yelap ya ka tin ki jong play la hangno bu play umon ya ban penyeng na ka banta jong pi tia kan ka po matangin yo no ka jing bena na ka liang ka sinot kum jun na ka liang jong ka balang Reverend Chairman ki jing penbena na ka liang ka sinot mari awai kan ka jing seng kandon ka social awa ya kaban en peniyat da ka jing seng samla Mausyud Presbyteri. Nagmata kasengi ka balasay hakapor niyo chiteng ngin don ka sakramen ban peniat ya kene ka sakramen da i chairman jong ka jing seng sama sinod. Hagane ka sakramen i nong pulu berduai ide i teman besan LW leng do. Ki nong yarap hagane ka sakramen
Nakmata banyarap i chairman kami, i Reverend HB Lengkoy, but Reverend A Nongbri. Ki supervisor, Reverend TP Kurba, Reverend AR Karthangmau, Reverend S Dengan, Reverend SI Marbanyang, Reverend F Sangkle, Reverend T Nongrem, Reverend IK Jamu, Reverend DR Wanyang, Reverend KG Snaitang, Reverend KS Laurinyang. Kinepat kide kerteng jong ki banyarap ban peniok bentalang ya ka sakramen jing kawai utrai syabaro ki dekot bat ki delegates. Reverend SO Yopneau, Reverend BA Mertong, Reverend OL Marngar, Reverend HS Nose, Reverend P Tensong, Reverend LE Jerua, Reverend GML Maulod, Reverend Gilbert, Reverend Bantelang Bersat, Reverend B Karkongor, Reverend TL Maule, Reverend P Marweng, Propastor Ban Shimlang Jerua, Propastor Reu Tenam Dakhar, Propastor WB Lengdo, Teman Besan HRL Lengdo, Teman Besan O Sangreang, Teman Besan PM2 So, Teman Besan BB Shilla, Teman Besan PL Shangdiar, Teman Besan C Kars Imyong, Teman Besan SS Karbani, Teman Besan KD Walang, Teman Besan Powell di Soklet. Ngan penbenar sendon ia ka program jong ka jing seng pajba la syai ha ka por shipho steng nadu ka por shipho baje hadu shipho steng ngin yo ka jing ruai revival ban yalam da ka jing seng samla da ka standing choir jong ka jing seng samla marang presbytery ha ka ne ka jing seng i ban yalam ya ka jing seng inde i chairman jong ka jing seng samla i reverend GT Kadosau i nong yalam jing ruai ban nong tem ngin yo na ka standing choir jong ka jing seng samla KJP Sinod Semngi nanta inong puli badwai teman besan ke sangkli yo ban priang ki jing aingu kat badang priang ki jing aingu ngin yo yakini ki santeli ki choir kaban kong na ka jing eseng khna jong ka balang nong ban buat da ka standing choir jong ka jing eseng samla mairang presbytery hadian da ka jing eseng standing choir jong ka jing eseng samla mobu ribhoi presbytery nanta standing choir jong ka jing eseng samla laikse presbytery bat ka standing choir jong ka jing eseng samla KJP Sinod Semngi syakri jong utrai uban ai ka khubor ka jong ha ka jing eseng dai Reverend IM Nong Se ngin yo ka jing penbana na ka jing eseng samla Sinod na ka balang bat jing penwai kini Reverend chaman ki jing petip na kaliang ka Sinod. Reverend Chairman kini kilong ki jing penbana na kaliang jong ka balang kabaningkong hakabidey bat kajing seng sakramen lai Simon Stem nginyo ban penlong hapo jongan kajing mani bat kinong penbiang ya ka sakramen kadai kabalang riang mang bat kabalang mokatan kabaar kajing seng pajba kanlong hakajaka kabangikot kanong rim bat kani kajaka kadon halendet jongan kasnong nong bat kidon lai tili kilat kibakam he kabangin poi syakani kajing seng banengej ru bakiladon kidang kibakedau ban poi syakani kajaka kabalong kajing seng pajba bat hakani kajing seng pajba na syai kasingin penlong ya kajing seng kabash posteng bat kajing seng kabash steng kabalai ki delegates ki balik pai ruwing Nagaliang jong kabalang ibu kajing kerpat yapi ki pastor ki dekat bat ki delegates bat ngi kerpat ba pinhap ban wan kam step bat kata kalong ka ba pinhap ban poi hapo nriusteng am man step light nang ta kin hap ban yeng ha ki jaka parking pajba ki kali kim desu ban penki kham tam kini ki bala submit bat kabalang gajongi bakin pej bha bakin bu bha ti hrei ki weipat ki bawan ki balik phai ruwing lada ki wan ngi kerpat na kaliang jong kabalang ba phinda tho lupa yu nomor phone bat phinbu ha ka dashboard jong ka kali khnang balada phi block ya ki weiru ya ka ba ki wei kin yo ban phone ya utu nomor ubadai utrai jong ka kali Tiesngop ha ban bu jingkan mau yakani khnang ban yarap lem ya kabalang ha bawa penbena ya ki kali ki bablong kabasan kalong nakabanta kajing seng samla mairang kajing seng samla kan sitem bat kajing seng samla
thang mau kebalai ya kajing ruai revival bat kebalai ru ya kajing ruai kuaya kini baru laitli sengobha bapin ap hakejaka ka bapisyong kitraying ya kebalang kalapan baik kin sawan ban khot bat banyalam syekiying jongki prabengeng Reverend Sherman kini kelong ki jing penbena nakaliang jong kepalang nakabanta ki supervisor berkumjulu ki nong irap lem sakramen ki sebeban poe lakum no por hinyo baje kena mu di ban penbet jiki jidon kam kata kalau kejeng tepat nakaliang jongi di hakari kepuan mentang ngim don isu ngin yo ban penwaino ini kejeng sakri kejeng yublei sisin pat ngimla kelam dapan pau ya kejeng sengungu yublei ubre lambet jengi kene kejeng sakri nadu kewasdang bat hadu kene kepor kabang siwan penwai ublen kurkui ki baro kabang ban pendap le made jing sakri ai bangin mi nak kene jing sakri ngin mi kum ki khun samla bangin long kita ki bau blei udon kamengi hagi por baro jong kajingim kajongi ngini penwai no ye ne jing sakri da kajing wai ken bar ba lais pa nyobusan bat hadin jogane ka jing wai Akhirpat Reverend Tike Yop Nyau Yakaba insa pelaj ingin kecing kerku bat penuai laispa nyobusan yiki saikum joga raibi mila petat da jing ij belai napok ki liulep ijli mila kring da jing isnai atrai jisu yakani ngamla ban kelet laispa nyobusan Kisai kum jong karai belap tat dajin itlay naboki liu lep ba idri belak ring dajin isnay Kaning amna ban klet atrai Jesu ya kaning amna ban klet ya ubah
lap ngas ngau bae Inawai ngai ka jingu shmaya blai ha kana janmit ya ka memela ku yang ikut rai kumgi kun samla ju ka sinat kerpang ya ka kubor ku trai mau syakri ujong me ka bo khot yang ikut rai bingin IT la de shme ba men shimban penun kam yalam ku trai ki benta basa jong ka sngi ki bala syai ki bingin siyo ban pendap ki jinsang ki barok ki long ka bor blai ki jingrap ju men sim jong me plat no ingi ku trai de ka jing suk ka jong me habing penwai ka de ka jing syam batyang men ai ba ka jing ki jong blai ki pa na bom jukut ka jing ai jong Jesus Kristus